Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an gilong ki khubor bam ta kasngi. Ka result jongane ka half yearly examination menta usnem 8,000 kala ban her bha bat bon na ki khna school bapli innocent student kila ban name bat kala lendang a feel ha ki subject ba pher kham tam ye ka subject maths but social science ka jingmud dur jong ki mi ki pa ki parents ne ki nong pet nong sumar jong ki khna guardians kala ban kala khongpong a khama kha hadin bakla yo ek result half yearly examination jong ki don bon ba ki daw bali ki khna kemla asatya ban ne bha man ta kasin half yearly exam 8,000 ki kmi ki pa ne ki nong pet nong sumar guardians jong ki khna ki la ban kno blim ye ka school ne wat ikinong hikai jong ki ru henrei kam dei satya kumta ki daw ba tun rai root causes jong ka jinglim lendang fail jong ki ka dei bet na ka jingle kulmar ka sarkar education department ka balapan kala tdong kli ya ke exam ki khna klam da perkhat ba kan ta shikat dei e badly affected ya ke jing puli jong ki khna bapli kham tam ki tu ki khna ki ba shupreng average students mar ki khna ki ba kham duna shu below average students ya ki khna ki ba start day above average students pipen kala ker ki ru kam da ta than ye ki kikmi kikpa bar ki pat ba baro ki di bantip shai kedar ba menta usnam 8,000 nadu ka half yearly exam ka routine bar ki jinkli jong baro ki subject la ai but set hi da ka sarkar ling ba ka education department ka sarkar ka pha hi kai bon ba ki linong chapters hadu bala shutngian jubor justi ya ki khna tang ban pendap i ki linong ba bon na mar ki ong ban set jinkli lut ya ki ta ki linong ki ba ki la batha Don ki subject baka DERT Education Department kam IG no choice ya ki khna bapli don ru ki jingkali ba artatin ki khna wan juba bat kumta ter ka ba shu ko ngo kat ba batha ka sarkar ka longpan ban ka jingma bat jingkta ya ka puli puthi ki khna ka routine ru ki pen kala kat ba mon shu kansan kat ba ki snobit ka social science ka ba dei ha ka sngi arpulai tering benai bandriu 8,000 ki shura kerki tang shimit armit shaka lai phau terik ndriu 8,000 nalor baka arkhundai ndriu 8,000 kala dei lupa ka subject maths ka subject ka baki khna ki khamshem jing e kumno ka subject maths but social science kan shipul long ter baro arsngi sindon kham perkhat ban ai of day ki khna bapli kat ba nadu arfu ar hadu arfndriu ujun 8,000 pat baro shita yo lenter ki pelong tang shi subject baro shita yo lenter kata tang shi sngi ha ka sngi arpusan ndriu 8,000 light nang ta omdan exam baro shita yo ha ki sngi ai result bon ki khna kin sosi bon ru kin yam pa do not hato kata ka jing yam pa do not ki khna kam ta se ya ki mi ki pa ki ban wan ran lang ban wan shim lang ye ka result bar ki kun na jong ki mi ki pa jongi hang ni hari khasi jantia ki deki bashuhun but ko ngo but ngets neng disciplined parents or guardian kat ba shari thori de kharpat baklati ki student but parents kim ailat satya ba ka sarkar kan shipulong langknya scapegoats yala ki khun but ka lawe ka tho ka puli chungki omnai pen I ya ka parent teachers meeting PTM ka bala ai hukum ba kan nong ha khatsan Julai 8,000 habaro ki school ha Meghalaya Onai ya kranru ya ka hukum pha pelong skul no ka sarkar ya ki skul baro haka ndriu tarik Julai 8,000 bat kata ka hukum kilapan mi haka mit shi tarik Julai 8,000 ndriu baji AA janmi shisngi hadin baladap ka hafili exam haka life ho tarik Jun 8,000 katkum ka rutin sarkar kani ka hukum pelong skul yam kami hadin baki khna kilaya poi yeng ne poi snong nut baro shanong kendong om the network teng om the night dru kumno ban shu hukum pelong skul kham da perkhat hadin baladap khang ye ka skul bat ladap ai shu ti shi teng snam ru ya ki khna dei kani ken ka jingle lamwer ka sarkar la kombale Muhammad toklag hindai ka ban pentron bat pendrap ikalawi jong ka tho ka puli future education jong ki khna hadin habo